Hello viewers or subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Lyngz. Kumno, paralog. Nilai kenduk biasa sen. Aku akan shna video belingkot maham kasi inom jong tan. Ini video ini tang ijing husiar, ijing maham jonga. Shaki paralog, kiba per bakalon kiwei kajing maham ka bakraw. But lada pi ya ki paralog ni bahayang bahasa mendopi bakingat kani kajing maham. Sungobha. Ya rap ki wanom benyaki wanom le benyaki. Tangba kamau ruban seneng ki yo kingat biang. Tika kata kajing ma. Bapi ko aban tim ma. Kajing ma kabadan hakamat jungi menta kini ki baki khot ki pyramid scheme ani ki ponzi scheme. Ki multi level marketing scheme. Hakaba undon uwei ne ka wei ka breu. Mun sen Lyngz ka social media, Lyngz Instagram, YouTube, WhatsApp. Kinwan sapi ki paitbah bakinong tuped pimno pisa te le no kumne sim kani ka mobile le kumne kumtai takin sa batai kinong pili ban ne pili ban thiet ya kani pili ban thiet ya tai but dabi le kumta pinyo la hajar man kasi la hajar man kasi larang susong bai hakani ka phone into 30 Mudot pika no hanyo. Kadiki ke kababun ba ki bro kinum kwa ban iye ma. Namal kamtam e ka society jungi kababun ki bro ki dok ya shamjing e. Kini ki jet scheme. Kini ki pyramid scheme. Kini ki ba pension shit ba hayo bro. Ki kemen ba ki bro. Kili be ba. Handai paralog. Ngal ong biang pi. Ada kanu katiar lani kanu ka idea lani pio sngo nang no sepang ka kaba sngo kumbala kumo parang too good to be true ka ade ki kaba so langyen bunsen kamde ka basisa ken namar kata kini ki pyramid scheme ki ya ba khamtam en fi pe parang ki breu ki baduna uba kamrus pa nungat lu kam dalilay tanta. Ya kini gibrio ki baduna ke jingyo ji korporat ne kingat kini pyramid scheme ki laban do lah hajar sahajar sipahajar kapisa bapri ki dangmut bekenyo lailak saulak tama ki sathong. Akwa piru bafin longno ki ba adakar. Bafinya pet no halai yang samlu lada pisang i men ne para bekiale kini ki kire so ba husiar pai ki Ang husiar no, iya no, kambha. Nama balai i lara ngingi le shile kumne, ngingi shimya ka pisa, kaba kiwi kibire bapri kila le seban thiet kot skuli ki khon, kila ban le se mo ban thiet kambu ni jingbam hiyang asam. Kambha ken, kamde ki basutran ngatip babun na piyasa pimya mudhi ban le apsniwi ki para breo jong Henry ngipoi le namar ba kini ki ponzi scheme kini ki work from home scheme kini ki balong kumta lara pi menta ki don katu ngun ngai hang ne Instagram ban ngongi ki sungobha husiar ngalai ba kilai sang pen sapriang sipang kata ka work from home pen song kamat ka computer jopi lani song kamat phone pi ba pinyo pisa kata tang dak ba su type ya kita ki ba ki pa type. That is nothing. Kamday ki ka basisa. Tama kibun kingat. At kabag kinang bun kibali ingat. Kibali irung to kingat lang. Kini kinang ruspa makiba kito kibahajan no ki pi kiba satray kibawan hadian. Pinsa dukbet. Pinsa sa dukbet. Tinga i kibun ba kini ki teng to kile kumta work from home ki oma. Train na ka computer. Pin kamai kumta. Kidon ru mensua but mental kita ngia yo ba kidon ki badi ki product semua kin pai pi ban thiet ka sabon ka ban pi thiet na ni na dukan pi nyo sampau ringka na haki kani ka sabon kan lisan spa ringka but kiwei ki company ba pher kila mi ki pau tli
Tinggi pada kum ki paitbah ni hablong ki husiar ta. Namal ba ngalaju maham ya bun ngut ki brio ngai hang ni ha Instagram. Ngai hang ni ha WhatsApp jong alo ki bun ki nong malki nong lem khra ki nong dem senyong ki nong matsok ngai bun ba ki sangat hakini ki jing riam jong ni ki brio. Bun na ki kemut do banes ni. Tangba dakaba kongu ya ki tu ki ban sabar ki ba once ni. Ki ba penikai ya kini ki scheme. Kiru ki poi long culprit no kiru ki di criminal kiru ki di ki bale biang te kumbalong mentare te ka ba ima bha na mar ba ting ting kumta gen dangila pen khang ya ka weru kami sa ka we ba thamai I kata ka di ka jinglong ju kini kilong kumtlan ujo ubreo ting ting ubalale kanono ka scheme lasai lat mentasi ula khang lasai ula mi da ka we Tengi kum ki paitbah ngi hablong ba atakar. Don't believe their lies. Wadum ngetan ya ka ibki omaki. Teng kin ong bapin kamai la heja sa hoda sis kam don kanono ka kam ngarung atre kam jol jong. Men shwa nga atre ki business nga atre ki kam jol jong ki professional line. Ngi hapan durut ban permi itu tulam. Te lara ki breu ki pa ong ya pi bapila ban permi dekat jalu. Ya kita ke kam deh kadi ka kading thok sudah pi don hi nga thai jing sngo jong hapo iba ketik ya pi bang kadai na kam deh ngam sulangen na pi dang hap banong ngam sngo langen mud kam deh ka basisaken ba pim deh ken ban ngen te parlo pensa priang kan ka video shaki parlok no pi shaki bhai yang bahasam no pi lada pi kwa bangin ya ngam kham jeliu ban kham banya susu alor kini ki MLM kini ki Ponzi pyramid scheme ngila bane kata taman number 1 pensa priang swa ini beren ongi bhai yang bahasam no pi ba lada pi dang don te jik sngo ba ngam langen sngo ba randien no kyar no ni kini ki jaj kam khub leishman